Kajingdu mobile network jong ke Airtel bat Jio hagathan umden kalane bun sngi minta. Kipat ba kilama shibun kijing kibedei bat kikam baman kasngi. Halor kani kinoyalam ke hitu Riboy district rengkat kinoyalam na umden area kilele chiki office terekam jong ke Airtel bat Jio hanongpo ban pensngawi kijing jong kipat ba. Kinoyalam kile kendu ikinong tray ha office Airtel bat pensngawi kate kijing Katba ha office Jio watla kalapli Henry umdon nong tray kani ka office. Usamla Marius President Hito Riboy District uloong bakajing bamdon network kalakta ajori ki ba kamtami ki bang kapuliputhi ka kamshnong kamthau badi kiwe. Ule thuru bakat kum kajing krem kinong tray Airtel kajing du network kadai namar kajing syatu ikitiar kitar ha kajaka badon kitawa Airtel. Kumta ke Hito kala kentu ke Airtel ban shimkia ban wat kilat kilinti ban penyok biang ke network hakani kathan. Habai day bakajiyo o Marius ulapan pau bawat la utawa udan umden Henry ka network kam tri kam bat haba kilit ka office ban penskawi kajing amshim ladon nong tri wat la ka office kapli. Kahitu ka kentui kini company mobile network ban shimkiai kajing bat penbet mardor ya ka network kenang baki pai ba kathan umden kinyo biang ya kajing syakri ka babha. Terus awak tak sepi rupiah ni? Keren kalong, sama internet pintu itu bah. Jika buat pada menyen kaca, harus berapa step kawan. Dengan kerja. Sekarang tempat progres bahan. Hello. Mungkin akan sini lawan dia. Langsung dari sini kan. Dan tadi pengkontrak bah. Ini nak kalian juga itu lihat area nanti. Iwan senang ini aku office juga Jio baka Airtel. Kalau jong itu ki isu dan ki ini ki jenglong irregular juga network Jio and baka Airtel. Kumang layu i mat asem mata lagi kita tayo benai lagi sini ya kecike aku bedai bat kan network plus baka jong ke internet aku bedai bat katanya kemudian gajungi hantai marba kumbang lagi iba seperti start apa mereka nadu ibarat hadu ibahe lai dipen lai senia nak bedai berkandar buang lah kadai buat na school lah kadai buat di bertergi kamla jong di self business lah kadai hagi net banking hak bedai buat di bank pada tap visa pada withdraw visa dari pause kebaja hangi haktai pada hak bedai buat network Airtel kaju lanangin pai saga network jongga Jio kaju watang hagaba ngini phone brew ngini call brew bania tim kamtam lagi kam kibalong urgent kibalong emergency dari claim kan network ki kasem jinge yang kiru pajba baisong yasa akite kitan bat om tang kata hakabidai bat kisong paham jeri hang tei hakabidai bat kisong jowe kilan umdok ha satai hakabidai bat unado Jio ane wat Airtel ro kasem jinge ba ki face ki problem ki paper hakabidai bat kine ki internet ane kita gi network kiba ngi penon kam na por na kesngi
Dari proses ke kham sing longo pada hak ba ngiwan mata kasni banbu ya kan komplain ke ba ngilap ke siam ngimat ha kita gidong kita gidongi ngilayo bani kendu bat ki nongpek ki nong kmi jong ka Airtel te ka dau hi ka perlong halor ka jingdu jong network Airtel hang tei hapo gedong ka than gajing hapo kemudian hang tei ki ong bana kaliang ke office kadon kata gajing syatu jong kita di tiar anek lagi spare part jong tei u network badan tei jong tower dengan siau ban ong hang ne ba ka ketu ye phi parado prasnam prasnong pratau perlok perajor baisong yasa agilan umdan area gi jungi hang tei pas ngau bha amar ka jingle jong nor ka pendu bat penlos bat bawanra ji na ka bata wubun ubalang ong bangin yale hakum kini ki kamrunar ki kamtu kamkim amar gane ka madli madyong ya ka kimlang ka salang drengi dei bani ai gati kamon kati kadiang bani kentiu na ka bata ka songsuk songsngan kasuk kasuba jong gadong kathan ga jungi hang tei ka dei halor jong kata kanong rim ba kalong kadon cintut ka bede ka Airtel tower hang tei bede ber internet hang bede ber tower bunyo bani call bani phone brewe ai so ka e ka bangi siam pada hang bede ber ka Jio office mapli UI hang ne ngiwan hang ne ban bu kane ka complain hang bede bat kane ka Jio internet hang bede ka Jio network hang lain umdan ka jungi hang tei ndre pause ngilap ba ka office ka pli kino try kumdan hadin mangilai phone hadin mangilai call bat kine ki nomor ki bala pai sangne ki bala ta hang ne ha office ki tiki ki ong ba ki miadon ha office la yadon sa site la yadon sa fil wat la kataru at least we anu try de bendon apo office namar balai apa ki try nak bertau pajba ki ai ka service nom tau pajba ki hapan syakri hop ki hapan ai ka jintray kapapaka bat kapabiang kumangilap hang ne dangilawan hang ne office Jio ki customer ki bubun namar balai penun kam ya ki sim card Jio and then ki don lala ka jong problems ki don lala ka jong ka jing ki don ki badon kam ke balong urgent hakaba yadai bat ki bank hakaba dai bat ki school hakaba dai bat ki court kisla hakaba dai bat ki documents kine kita ye ndai dakilawan hang ne mata nakasni sakawai kasni sakawai ngidang ai kendu mene bat ki customer ki bayadon hang ne ong ma hadu arsinya lai singi klai wan hang ne ban change ya ki sim card ban change ya number ban bahaya ki sim card ki chuki ban le daki wei ki number ban link ha ki bank ban link ha ki court kisla ki chuki ndai tang nomor ke jingle torti jong ka office Jio kimyo bale e mereka kamu cuki kalau urgent namata ke jingdon kam ke cuki moman la kesini ndrei pause na kaliang jong office Jio pada inong tray kimdon ke office kapli ke e ke jingmon kadang la ban khang sendon no ya ke office ada kimla ban bu ya inong tray ke jingki anen plus kata hang ne ngila ban ong ba kumbalong network kumbalong ke internet jong ke Jio pat ke office ru kalong geju office ka tray inong tray kimdon utawar Jio dan ke network kamlong te kalau long tik aju kalau one hub te kalau dei hi kumalong ka network ajung ki jong office jong ka tawar Jio bat ko office ka kiro kalong bujo te ya kane ke jingle jong office Jio ya kane ban susong klikti kalau mai hub irang perkat ge wei ki sinjam tada hub ban kang sendon ya ko office ro ni hub ban kang nomor kamen tu ban sukli krem nong tre dari ki jing ki bakin du ki customer pada nagasni nagawai kasni sakawai kasni dari kat maka office pada suklisa kino krem dan re kamdon jingmon re kani kata hi nagaliang ka hito umdan area hi niwan kadang hang ne nang mata ka jingsuk jong pajba ka jingsuk jong bubun ubalang khamtam aki than gi jungi hang te but the whole riboy hero ki face ya gaju ka problem hag bade bat kine ki network Jio khamtam yo network Jio keren saya kata datang kita boleh subun boleh saya jarang